Ha ka jingïalehkai ha kane ka tournament Club World Cup hadien ka match day ne ka sngi lehkai kaba nyngkong jong ki club, ha baroh phra tylli ki group stage mynta ka table point ka long kumne. Na ka group A baroh saw tylli ki club ki dang ïasam tang mar 1 point. Al Ahly 1 point, Porto 1 point, Palmeiras 1 point, Inter Miami 1 point. Na ka group B, PSG bad Botafogo mar 3 point, Seattle Sounders bad Atletico Madrid tang 0 point. Na ka group C, Bayern Munich 3 point, Benfica bad Boca Juniors mar 1 point, Auckland City 0 point. Na ka group D, Flamengo bad Chelsea mar 3 point, Los Angeles FC bad AS Tunis 0 point. Na ka group E, River Plate 3 point, Monterrey bad Inter Milan mar 1 point, Urawa Reds 0 point. Na ka group F, Mamelodi Sundowns FC 3 point, Dortmund bad Fluminense mar 1 point, Ulsan 0 point. Na ka group G, Juventus bad Manchester City mar 3 point, Wydad AC bad Al Ain 0 point. Na ka group H, RB Salzburg 3 point, Real Madrid bad Al Hilal mar 1 point, Pachuca 0 point. Ka jingïalehkai jong ka match day ne ka sngi lehkai kaba ar ka sdang shuwa ka jingïalehkai shibit miet na ka group A, hapdeng ka Palmeiras pyrshah ïa ka club Al Ahly ha ka por 9 shiteng. Pynbud sa ka jingïalehkai hapdeng ka club Inter Miami pyrshah ïa ka Porto ha ka por 12 shiteng.